Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People Ramrai Circle mentagasngi kilalet jurip ya Ramrai CNRD Block kata hadin bagi dekot kaseng kila yo pediang ya ki jing ut jing nam jong ki pat ba kathan halor ka jing bam patre kam tikna jong kate ka office ha ka jing let jurip jong ki dekot kaseng FKGGP kila lab ba menta kasngi kate ka office kam don wat tang uwei ru unong tre bat kani kala pendengo ya ki dekot jong kaseng namar kat kum ka jing lab jong ki lengba ka an wat jing tip na ka RTI lalap bagi don tang kinong tre na ka benta ki operator jong ka scheme MGNREGA bat PMAYG kata ringut hendrai kini ru kidon tang hakakot sada ha office trekam na kaliang jo presiden kaseng FKGGP Ramrai Circle ba Jestarlan Lengkhoi ulong ba kumba ka pau ketika office block ka Ramrai kinong tre kidon tang hakakot hendrai ha office kimdon bat haka juga por ulong ru ba UBDO ba pura don nalor ka building ru kampat don ya ka ba pura kumta na kaliang kaseng kadawana ka sorkar bagade ban thungno ya UBDO bapura par kumju ban snano ya ka building ka bapura na ka benta ka Ramrai CNRD block khnang ba kipat ba ka dong ka than kin yo ya ki jindon kam kumba yo lem ki we kinong shong shno ha ki we pat ki jaka jong ka jilla il menta kasi gilayo ya ka banwar jurit ya ka Ramrai CNRD block kumba ka sorkar ka banwar pli ya khnai dari November arjat ar bat hadin katu kene par managalian kaseng le yo jor ning pajba wa kata ka blok ila le banwa le kimla pat kimsham ya kata ka blok tenagalian jo kaseng le som perkhat ban ngilawat limba ka RTI right to information ba ka blok hato ka don sisan em kumba ka sarkar ka yo ban pli how to isnam tenre limba ka jinglok jungi limba ka RTI new hande ba UBDO ompat semadon ndai kidon tang kine kinong trei jangka badepe jaga MGNREGA baka PMYG kabadai jo kide ki circle ki circle kata kershai kamaudo kamauther kamauli bat kamaudat Ramrai bat ni hangne ba kinong trei kidon ndai ba yadai bat kane mentakasni nglayo ban hiar Syakate ka Ramrai CNRD block ndrai ni UI ba tli ba sudah om syamodon ai tenaglian jungi ka sang ni kentu eki wa sarkar bahang wan pli ka ka block nimdai banchu wan ban pendek kai ki pajba ndrai baka block ka dei galat kumno bane kentu limba ki pajba bagi officer nagamta ka roy ka parah kinong kendong bane jam naglian ka sarkar ba ki pajba ba khnang ba ki paiba jo ka dong ka thany Ramrai kum ba ki la kamen la dap ka jing kamen autai ajar aku arak por wan pli le ba uchip ni star badon gurom ndrai menta ba ki dap ka jing susi ba ki jing ngo ba ki wan wat ia kita ki nom trai agar Ramrai CNRD block kum ba ki la anut handrai om shamadon tenle ka sangi kentu jo re ka gibar sarkar khamta menta ka don ka assembly bakam tamu MLA juga tanya, bah unbedin, undiai budin, bah hadu bah karena ke Ramrai CNRD block, bandayo ia ke building ia ke manpuar, badai ginom tray, kenang bagi pajba juga dong kat tanya Ramrai, kinjo lem ne kejingmen toy, kombayo kiwai ki jaga ki tanya hapo jong kajela. Kalian kaseng kejingli dalam ba ngidil ba ka sarkar kala de ban sanction wat aki long tang ki contractual basis bagila de ban sanction ya ka salary jong kinong trai hato kine kinong trai ba kimwan kumne man la kasngi badot kam pajba hato ki chubam ya ka tulop lane kishim tulop tang sisngi haka Sita yau seba katkom kajing keren di pajba baki wan tang kasi yau. Te kajing don kam jong pajba kam dai tang kasi yau. Dai man kasni kiwan bandon kam. Namar ba kablok kalong ka don kam hadu kata na ka benta ka imlang ka salang ha ka sensya ka kadar. La kalong ka roi ka par, la kalong ka jing yarap, nang ta kajing don kam jong di pajba jong ka dong ka than.